Ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei ka ong ha ka shithi kaba nyngkong Korinth, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 13, ka ong kumne. Ka jingtynjuh kam shym la ngat ha phi. Hynrei tang kaba u briew u lah ban shah. U Blei u long uba lah ban shaniah. Uba ym shah ban tynjuh ïa phi tam ïa kaba phi lah. Hynrei ryngkat kata ka jingtynjuh un thaw ruh ïa ka lad ba, un thaw ruh ïa ka lad ban lait khnang ba phi lah ban shah ïa ka. Uta u dei U Blei jong ngi. Haba u tynjuh ïa ngi, ym dei ba u tynjuh ïa ngi ba u leh beiñ ïa ngi. Hapdeng ka jingtynjuh un thaw ruh ïa ka lad, ong ka ktien ka jong U Blei. Ba ngi lah ban shah ïa kita ki jingtynjuh kiba ngi lap ha ka jingim ka jong ngi. Bunsien ngi sngewthuh ba U Blei u pynslem palat ban ïarap ïa ngi. Hynrei nga pynkynmaw, to ngin duwai ba ngin ïoh ïa ka jingïaishah. Tad haduh ba U Blei un pynpaw ha ngi ïa la ka jong ka burom ka jong u. Don lehse kiba ïohsngew ïa kane ka jinghikai kaba phim sngew ïahap bad sngew ïadei jingmut. Namar ba bunsien phi la duwai na ka bynta ki khun, na ka bynta u tnga uba im ha ka jingsngewbha jong ka pyrthei, lane na ka bynta jongno re jongno, phi la sngewthait, phi la sngewngiah, phi la noh mynsiem, phi duh jingkyrmen. Namar phim ïohi ka jubab U Blei. Hynrei kyrmen ba U Blei un jubab ha kawei ka por. Kyrmen ba U Blei un jubab ha kawei ka por. Ki para bangeit ba ïeit bad ki paralok baroh, nga kwah ban ai kawei ka nuksa kaba nga mad da lade hi. Hooid, ki don shibun ki nuksa lada nga ai, hynrei ngam don por ban ïathuh ïa kaei kaba nga mad, ïa kaba U Blei u jubab ïa ka jingduwai ka jong ngi. Ngan ïathuh shuwa ïa kaei kaba U Blei u jubab ïa ka jingduwai jong i mei jong nga. Ha ka por kaba dang im sngewbha bad ka pyrthei, nga leh ki kam ki bym ïahap bad ka mon jong U Blei bad ka mon jong i mei i pa jong nga. Ki la hikai ïa nga ban im tip briew tip Blei. Nga pat nga im ha ka jingim kaba ïadei bad kane ka pyrthei, nga pynsngewbha ïa lade bad ka pyrthei. Ngan ïathuh ïa phi ka jingduwai jong i mei bad kiba ha ïing ha sem jong nga na ka bynta jong nga. Ym dei ba i mei i duwai mynta U Blei u jubab noh mynta. Ym dei ba i mei i duwai mynta U Blei u jubab noh lashai, em. Ka shim por da ki bun tylli ki snem. Bad ngan ïathuh ïa phi, U Blei u jubab ïa ka jingduwai jong i mei bad kiba ha ïing jong nga ka long ha ka 5 tarik jong u bnai September u snem 2010. Bad dei kata ka sngi kaba nga ïakynduh ka pop ka hok bad ka jingbishar, kaba nga rai bad kaba nga thoh ha ka dohnud ba ngan rai, ba ngan ïehnoh ïa kiei kiei jong ka pyrthei bad ngan bud ïa U Jisu Khrist. Kata ka dei ka rai ka jong nga. Bad kata ka dei ka jubab ka jong U Blei ïa ka jingduwai jong i mei bad jong kiba ha ïing ha sem ki jong nga. Te mynta nga kwah ban pynphai pat ïa kawei ka jubab ka jong U Blei, kaba dei beit na ka ktien ka jong U Blei, kaba ngi lah ban shem na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 19 haduh 26. Haba phin pule ka dei ka bynta u Isak u duwai na ka bynta ka tnga ka jong u. Ha ka por ba u Isak u ïashong ïasah ryngkat bad ka Rebeka, ong ka ktien ka jong U Blei, u Isak u la don 40 snem ka rta. Bad ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba ka Rebeka ka long ka briew kaba lyngkhi, kam lah ban kha khun. Na kata ka daw u Isak u ïai duwai bad ïai duwai ha U Blei. Bad nga ngeit u Isak u la mad shibun ki jingtynjuh. Namar ba ka ïashong ïasah bad ka briew kaba lyngkhi. U la ïakynduh shibun ki paralok ki parajor ki jong u, kiba ha ïing ha sem jong u, lehse ki pynshoi ïa u ban ïa divorce noh bad ka. Namar ba ka long ka briew ka bym lah ban kha khun, kaba lyngkhi, ka long ka briew ka bym kha bym roi. Hynrei u Isak u ïaineh bad la ka jong ka tnga, ong ka ktien ka jong U Blei. U la ïai duwai, ong ka Baibl, u la ïai duwai man la ka sngi, man la ka por, na ka bynta ka tnga jong u. Phi tip U Blei u jubab hadien katno snem ïa u Isak? Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, U Blei u jubab ïa u Isak hadien 20 snem. 20 snem U Blei u jubab ïa u Isak. Ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha ka dkhot kaba 26, kane ka lynnong kaba 25 Genesis. Ha ka rta kaba u Isak u don 60 snem, u ïoh ïa ki khun jong u ba khasynrap, u Esau bad u Jakob. 20 snem U Blei u jubab ïa ka jingduwai ka jong u. Ki para bangeit ba ïeit jong nga bad ki paralok baroh, phi la duwai te? Nga ngeit skhem haba phi duwai da ka dohnud baroh, U Blei un jubab ïa phi. La ka long ha kano kano ka por kaba phi phim poi pyrkhat shuh, phi la klet, U Blei un ym klet. Nga la ong ba ka briew kaba ai buiñ da jong i khun ka lah ban klet. Kine ki lah ban klet te, ong ka ktien. Hynrei nga ngan ym lah ban klet. U Blei ïa kaei kaba ngi duwai un ym klet da lei lei ruh em. Hynrei u don ka por ban ai bad ban jubab ïa ngi, bad ïai shah bad ïai ap ïa kata, ngi kyrmen ïa kata ba ngin ïohi ïa ka burom ka jong U Blei kum ki nongduwai, ba ngin ïai duwai ha U Blei. Kata ka dei ka jubab kaba nyngkong. Ka jingpynslem ka jong U Blei ban jubab ïa ka jingduwai ka jong ngi ka long ba u tynjuh shuwa ïa ngi. La ngin ïohi ne em ïa ka jingim ïa ngi.